Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briyo nyotarp. Ka tax ka batma jang ka goods and service tax GST ka bala sedang ban trekam hakini ki sngi bat ki bana ki bala lek kala penhiar doru ya ka dor jang ki marbam ka bapenmi na ki dot lani kum kita ki dairy products na kaliang jang ka mother dairy bat ka amul ru ki la pen bana ya ka jing penhiar dor ha ka bayade bat ka dot kum ka UHT milk paneer ka ghee ka makhon ka cheese bat ki we shu ki marbam ka makhon ka ghee ka cheese ki milkshake menshwa ki dai ki badan ya ka tax ko makhat 8% tamamen tapat la penhiar syak 100% ka paneer ka badai ka dut kum ka UHT milk ka basang haki tetra pak ka dai ka ba dan menshwa kum 100% nei men tapat ka lapoi syak 0% ki mar ki bla penhiar dor jong ka ambul ki la dan kum ba palat news patli ki bla hiar dor nadu sandengka shadu saupau tengka bat hadu ars pat tengkaru barok ki mar bat ki dor ki ba phila bani iru ki dan lengba kani kadur ka ba phila bani ka bala post hakani ka video